Lalau palba ibit yang awan pa sa parlimen kaktian kasi kanrong haga khandit kropra. Nang poi sa kimat siwaban penkut kimat jim tray kam kimangadan kilong man penrong ya kaktian kasi hapo ka khandit kropra jong kariti sensyar kari India. Kami ka khasi atau society ka matrai sitam na ka mentaban ketiyo ya kalite share bar ka tin khasi kalong ka society matrai met bat mensim ngidan hakre ka society kit khat na ki party wa fer nai khublai ki baro namar niat trai sitam ban ketiyo Yala kektian bat kalitasya cleansing sloper. Komunai alam jong kanika society khat sosnam komu president bat menta ngilala komalong imas nyom hamne ban penlong kektian sarkar ya kektian kasi halaka jong kejela menta ngilayo ban penangkam daga kektian la jong Manta ngilaban tho city di office dagat tin kasi compare larbisi uday bekhar no kasi bro skato ki ang bapalau le ayu ki khatsan snam meni apa parti ngala batai ki na ong kamde bangakop jingsa ngam ju kop ngam ju ithoi kane tamba na ong ki pendepek ki records ki badon apa ki records ka parliament ngade tangau MP ba attend ya ka parliament sincerely ka attendance ngah po parliament average kalong 92% kibe ki MP tang nyoko persen rokin poi 65-67% ban simenta ke discussions nga simenta ban move ki jingkeli lene ki bill aspan rup south league jingkeli live south sen nga discuss ndre kibe tang chiposen khanar sen rokim don ndre ki pmi ke social media ki bru ke yoro te ki babon ki nang tre jengi mene ki amba kat bangi kren ki ki kambing ile ni de man pemi po social media example kum serok bangi yo example kum hawes ka sales menta pila I kanong stoin chodo ramrai kanong stoin chodo sa tura nanong stoin menta chodo flang julan ki nang po do wa kaji nanong stoin chamau 8 nanong stoin sa Shillong wat ang ne Shillong ro na Shillong ko hoti ki bypass ki ni ki don ki airport pengile ki bon kini pengile ngi de permi no ba kane ki initiative ka to pon ngi de papi khnang ba ki biru kun ong palau le ayu ki khatsan snam ila akri no liang de parti ngi sa pen I kini ki social media ki paper te na try ba kermen ba ki pai ba kin pai biang kin pai kwan ba se ko congress ba ngai ngalau ki men kini ka yok kam ka jam ro chung sha ka de ka pon samna bangi yukun bagi kena non north east kini bangi okam Delhi Calcutta lade airport lade mall lade hotel lade kam sarkar hapo army lane hapo bon borok ki bentang ni khot iki example hapo Delhi police mentah pini iki don ki OC ki kasi ki don ki OC bade Manipuri ki don OC ki bade hapo Assam nomor bale hapo jonga ni form ye ka batch berwa committee lengpa ka recommendation jong ka batch berwa committee bon bekila yarap namta ki north east khamtam yang ki red pipe idon ke reservation telade Delhi police lade ha po army lade ha po intelligence lade kino ki benta lade ha alliance lade ha kino benta ki bro jing kala don menta nama bagi tristom kum kito ke ting ngam tu ito bro namar ba nai trelang bat ka fiki CII bat ki organizations ki bakar ki hotel organizations ki travel organizations ki babon di trelang te ki wan sini clear recruitment tang so tenat ba mentang nam training hakmi tu nang pet ba ki nam king ba ni klem le habingi pai jak sanchar khadar ka jala ka jongi hausnem arajar khatpra yakin mau bagi pai ba kiladon ke jingkermen ban ong bangila yo chief minister thmai bangila yo ya ka sarkar thmai yin yo tharai ke ta ka sarkar ba compare lagi wei ki sarkar ba menchua henry ke ke bangi yo I ka long ba habala shimti ya ka jing sensha
Daka party NPP. Baki way kiway ki party. Banyaw seng ya katakan MDA government. Nga iba kumno ki paiba ki mat ya ka jinglen yar bat la mi kata ka kentin high level. Haka baru komsen syar kalong kano siliang seki katu kan ni ka bagi paiba kimyo mat ya ka jingkerku. Kani sarkar mencuah Hosnem arjar ka pra bang apet ik manifesto ki kular banwan ra ya kata ka transformation dan ka jingpen kala ka jala ban ai kata ka jingnang jing start ban ya rap ya kata ka rap karyang ban pen kentiu ya ka yo ka kot hende ka e ka baja onda la ya ki Singapore yo i ya ka jingkren wali i ru ka jingle jong kini ka sarkar baka jingmentoi ka ya tang sakitu ki badon bat ka sarkar Kajing mentoy kaya siya simet om bakaya siya imlang kasalang kata kadai kabangi yui. Yo iru kajing sile silang kemat ha kayo kam yo jam ha kaba ha ka Meghalaya Public Service Commission kaba deben pet ya ka tung kam tung jam ha ka ni ka jela ka jongi ha bangi peru ya kini ki district selection committee ki ba tung ya ki kam ki jam ha ki district kumno ki bo ki briu hang tu ki bo ki briu ki be dan benta haka parti ke jongki ki bo ki briu khnang ban lingba ki tu ki briu kin yo ban ai kam ai jam ya ki ba ki don ke jing ya dai